O Presiden jang parti UDP ba met ba lang do mantagasngi ka ar pratrik jamang ar hajar punriu laong ba ka parti klajit yu ba Vivan Stone ji kharngap kanta banlong kurtong namar ulong ubadei na kanta ka kam MP Shalok Sabha banya sai ya ka jela ba ha ka te ka dorbar ba ha bakran hiklat thai kubor ba met ba laong ba lada pej ya election MP ar hajar pusaw la i kumba omnut shu banya khon ya election hanrei tang hadin shisnem ki paj ba klas damon phai biang syak parti barkane pausai kedar ha ke MDC election house nem arhajar arpusan kum ka parti ki yo ya ke bot ka blakiu banya ka ba ki yo ha ke MP election ha ke HDC kla job sangur ke MDC ha ki Southly constituency klawan baar ban hajan hil kla job laingur ke MDC barkane krensai ba ki paj ba klawan phai ha be dei barka regional democratic alliance ba met ba ulong ba na kalyang jong parti UDP bat HSP ke donlang ya ke jo kamsim banya trelang ha ki liang baro na ka por Uba met ba ulong ba hakane kanti ka bamenta habiade ba kane ka election MP stang samoy Shalok Sabha na kalyang jong ka HSPP na markidaw hapo jong ka party kim parla ban aya karai na kamenta kane ka election stang samoy ka bamenta la kinya don lang nem ya kane ki I haga HSPP ka ay ba kin sa ay ya ka jing pentip pi dari pai ka MP election ko mga ay bina ka jingkren ka long dari pet ya ka tu ka mo nong su nya election ka non ru tenre tang sistem hadin na thai pi su tho ba bi te ba tang sistem hadin na kalian jungi ku ka party ni la ya kun bade ya ka MDC election arja apusan ka bahap tik tang la ka banta ka ni ka MP election constituency ka ba mo KHEDC election ba JHEDC election hakini ki election ngilala ya kaban yo ya kajing job ba kajing kesan yang kajong ba majority hakisan teli ki konsumsi hakabang ngila job sangut ki MDC hajan jahis ru kalong kejo ngilala ban job hadu likely ki konsumsi ban ngilala ban yo ya ki MDC ru ang tu nah hakabedei bat ka khasius pada hakabedei bat kitu ki konsumsi ki bangilawan ba ngilapoy hadu kumbasaw lan santeli ki konsumsi Kabamot ketuk kebut kelawan phai biang seni kebal ai job but ka boat share lebih ken hakabede bakani ru kala kiu jod le jod kumas lai sya sau sya kala ya ka e boat share ka bangi yo haka arja lapsa kabamot ki bon ki paj ba kilawan phai biang namar phiru phi saki hawa arja lapsa kala longkum ka ler ka basuyai kumtu haka baki paj ba krem da sutu ka bakihi ki batai bakiyatho yani kila subut la kabut kumtu de nrai haka de election ke ba ar hajar apusan macam senam MDC ipai ba ki bon kila ya namar ngila yo lat ya kaban pensai ngila yo lat ban ne cheki na kaban taban pensai ya ki ki ba ni kum kapati gidon haka ju kan ngrim kadi ke MP by election ke bangin ni kun mentaru ngin ya haka ju ka sur ban nang pen klan su ya kapati bat ban bu akhmat jongki ya ki nongrim bat ki mat ibangi ke parti ni don naga bentak dengan election bat kum ke parti ni la jet iba biban umdei tang bala sujet ni don ka nongrim ka baklan ba ha ka ba uni uri orang ba ulong ubadei naga benta ke kam kum unong nikmat hangte hapolong subah you have a new ha ka bedei bat ka RDA na kalian jungi kum ke parti bat nakaliang jong ka HSPDP kum ka parti ru ngidon kata kamensim jong ka jingya trei rengkat hakiliang barok nakapor sa kapor tenre hakani ka kilimat ka pamenta ka wedi batani ka by election MP nakaliang jong ka HSP namar kidaw ki balong apo jong ka parti hi kim simpat lala ya kaban ai ya ka rai nakabenta kani ka by election menta bakinya don rekan em te ni ino ha ka HSPDP ya ka ka benta ka baki kin saai jing tep yangi kum ka parti but ha ka bede bat ka jing penbenano ya ka kerteng jong iba biban mentang si kum candidate kadaw kalong namar kapor kalalong ka badde bat ngim long shu ya ka bangin nang up banang penslam ha ka bede bat ka jing penitu bat ka jing penbenayo kartong jungi ngilayat no sakmat da ka jing ya tip bat jing stu jumut kat batki den re ka jing khang ka dang ple ba la da ki sim mi no ka rai ka bangi ngin da smokeman
kum ka way na ki regional party ki ba ki don kata ka jo ka platform ni ba ki sim ya kata ka rai da ka ban ai ya ka jingsan yengi kum ka regional party ki UDP hakani ka election yo candidate jo